to blin kel khui fi leng bagri ka por jong ka jing sha score ka jong fi ka ktien ka jong ublai hani ka por nga don ye ka ban hikai na ka ktien ka jong ublai ka bangai kerteng ye ka jing hikai ka da ka long na e uni soitan umi te khnang bangin tip ye ka tenrai jong uni soitan nangno umi kumno la thau yu u tungini pulie sapang ka jing hapno jong u Lucifer khnang bangin ya smooth ho ye ka tenrai ban tip u e uni soitan but nangno umi tongini pulis wa ka jingmut soitan ka bamon nong yale persha ya ublay phila ban sheme kata haga kitab Zekaria ka long balai ka khot ka baningkong ka bible ko ongkum ni u soitan u yeng hakmat jong ublay kum u nong yale persha ya ublay ngi i u soitan kum nong yale persha ya ublay nadu ka kitab Genesis kalanong ka balai ka dekat ka baningkong kumno bayule persha ya ublay da ka ba upensho ya ka im lingbau du buseng kum juro phin puri ha ka shithi baningkong Petros kalanong ka ba san ka dekat ka ba pra ba uda ong na ba unong yale u jongfi u soitan ka umot unong yale u jongfi kum using u bakruhu u ya sharum chaneng kumno ba on yo ban kelun teli phi hangning yo e ka kerteng soitan kum unong yale persha ya ublay kumunong yele persha yang iru kumju tani ko por ngin ye pej ye ka kerteng ka ba ningkong jong une soitan phin puli kata ha ka kitab Isaiah kal nong ka khatsau ka khot ka ba khatar kumno mela hapno na bneng kolur shai kumno bala otno yame shaga khando hangni ke yetho ba ka kerteng ka ba ningkong ka dei ha ka por ka ba umpat hap na bneng kata ka dega kerteng ka baningkong jong u kade ulur shai ya gane ka kerteng soitan pan dei hadin baula hapno na beneng lakhot ye u kan u soitan u nong yele persha ya ublay hagadi ka kitab Ezekiel kalnong ka ba arhu fra ngiyo i hangni kumno bala thau ya uni ulur shai lani Lucifer lani ngila ban ong minta u soitan haga meningkong ka ba ublay upelong yu new soitan ublay uthau yu kumu kherup ublay uthau yu kumu kherup ubala pensle haga ba pinpuli haga ne ka khot ka ba khat saw kong kumne melalong u kherup bala pensle uni u kherum ubalong ru Lucifer udei unong yalam jingrwai haga khet ka jong ublay kata de jing tupu ka jong ublay ban pelong yu kumu angel rangba hakmat jong ublay tongini puli pat menta sopang ka jaka song gujung o hagad khot ka bakhat saw gong gumne melalong u kherup u balasle bat ngala bu yeme kumta ba melalong halor u lum bakho jong ublay melayan sharum shaneng hapding ki mau ba me ding kani dik jaka ka bala bu yunu kherum u balalong Lucifer lani utaw lursai tongini pet menta pan sa ki jainkup lani ki jainpong jong uni Lucifer haka dikhot ka bakhat lai pat ke yetho sapang ki jainkup lani ki jainpong jong uni Lucifer ka ongumni haka dikhot ka bakhat lai melalong he Eden haga kper ublay u mau kodor baro ulalong ka jainkup jome u sardius u beryl u onyx bat u jasper u sapphire u emerald u carbuncle bat ka ksiar kini ki jainkup jong uni Lucifer kidei kiba lapendat daki mau kodor sudah kumjuru keksiar ongga Bible ni hangi keksiar ngiyo i baki breu ki judeng tang haga kti haga rendang haga skor henry hauni Lucifer keksiar kadi ka jangkup jungu ki mau kodor kidi ki jangkup ke jungu kata ka jing thau kerpang ke jungu blai yauni Lucifer nalor kata haga sngi ka bala pelong yauni Lucifer la tawyar daki kenjeri bat daki tangmuri kabamut ki jingput ki jingtem ki don hakini ki jangkup ki jung kata ka dika jing thau kerpang ke jung ublay yauni Lucifer bahaka met ke jung ki dap daki maulenai dap daka ksiar sudah ki jangkup ki jangpong ke jung lalor kataru ki don saka music ki baharukom hakini ki jangpong ke jung haka baga Bible ka yethu angni ka ong la tawyar daki taki kenjeri daki tangmuri hakiti ke jangkup ke jung men bala penlong yu haba urwai mo haba penki mo yakini ke jang ke jung ka music ki mi ke jing tem ki baharukom
bat udon ya ka sur jing ruai ka ba bang ka ba thiang hau ruai ya ka khet ka jong ublai habau ruai ha khamat jong ublai kata ka jing thau kerpang ka jong ublai yau ni Lucifer hagapor ka bala penlong yu tong ini pet pat menta sa ka weipan ya ka jinglong ka ju menba ublai ula penlong ya uni Lucifer ubangitip menta soitan ublai ula thau yu uba janai ubomdon ka jingduna tong ini puri haga dekat ka ba khatsan kong kumni melalong janai halaki lenti nadu ka sngi ka bala penlong yame melalong janai halaki lenti nadu ka sngi ka bala penlong yame kabon omdon ka jing duna lani ka jing bom hak haune ulong uba janai namar bo blai la thau janai yu nadu ka sngi bala penlong yu tong ini puli shu ka jinglong ju ka dekat ka bakhat ar ka ongkum ni ulalong ubadap da ka jingstan bat ulalong ru ubadap da ka jing janai ha ka jing iternan tong ini pek menta ka eka daw ka ba penlong ya uni ulur sai uba ublai ula thau iternat yu ula thau bhabri yu ula thau yu ringkat bat ka jing janai ringkat bat kata ka jing start ringkat bat ka jing pensle kat kata ka jing thau ka ba kerpang ka jong ublai yu Rai ka ba penlong yu ba ukalalong penban naulur sai ukalalong ulurdum lani ukalalong usoitan unong yele persa jong ublai tong ini pek ka daw ka ba penlong yauni ba ulong kumta hakan ke dekat ka ba khatnyeu ke yetu ba ka donut jome kala meng kata ka ka daw ba ka ba penlong yauni ba un kalalong usoitan de namar bala shem ya ka jingbom hok hu bat kata ka jingbom hok ka bala shem yu ka de ka jingmeng ka jingmeng ka namar kata ka jing itnat ka jung haga baga bible ka ongkum disam ka donut jome kala meng namar kata ka jing itnat jome mela pensniu ya ka jing stan naga daw ka jing pernai ka jome bala bread no yeme sa khando uni Lucifer de onda ula pet yala de ushem ba ude jing thau ba kerpang na pedeng jongki angel baro habneng la thau yu kum uta uba babriu kum uta uba dap de ka jing stan uba dap de ka jing itnat ubadap da kita ki maulanai kita ki mau kodor ka ksiar ka badap kita ki jangkup ki jung la pensle yu la thau itnat yu hadu kata ka jing itnat jung ga ka taking ka pelong yu ba unda ngomeng yala di kata ga ka jing bom hok ka bala shemno hauni Lucifer de na ka daw baga bible ko ong ba ula pentingit ya kata ka jaka kentang ka jung ublai de ki ba bun ki jing bom hok kata ka jing bom hok ka bala shem hauni Lucifer shushu pin puli haga kitab Isaiah kalong ka ba khat saw pan ngini puli ki santli ki ngan ki jong ki ba penkelon senon yu ki ba ublai uda be senan yu na ka khet ka jong ublai kini ki santli ki ngan ke jong ong kum ni ngam haga khat ka ba khat lai kong kum ni te mela ong hala ka donun ngan kiu shabning ngan kentiu yala ka khet haning ki klur jong ublai ngan song halor ulum ka jingeseng ngan kiu shalandet kilo ngan long kumu bahajrong tam kata kita ki santli ki ngan ki jung ki ba utmu ban kni no wat ya ka khet ka jung ublai ban kentai ya ublai sharut ba umut ban le blai ya lade namar kata ka jing sarong ka jung umut ban kentiu ya lade hajrong jung ublai pin pulipat ka kitab Ezekiel ka ba arung pra ka dekat kan reu hadu kat prapan ublai ujubab da ki santli ki ngan ki jung ublai ki ba penhiar ki ba penkelon sendan yauni ulur sai haga dekat ka bakhat ar kong kumno bela hapno na beneng kolur sai kumno bala otno yame shaga khandau ublai ube no yu na beneng de hangni ken namar ba udon de ka jingtmu ban kentiu yalade ban kni wat eka jaka ga jong ublai tongini puli ka ba kut jong uni usoitan hadin bala sham ye ka jing bomman ka don ka jong hadin ba ula sarong hakmat jong ublai batong ini pe ye ka ba kut ka jong ka ongom ni haga kitab Isaiah kalnong ka ba khat saw ka dekat ka ba khat san ka ongom ni penban on sa penhiarno yame shadujok shadu trai jong ka liulong kata ka de ka ba kut jong ublai wong ngan penhiarno yame shadujok
Syatrai du jong ka liulang kata ka jaka ka bala bread la shop yu pat kumju ru haga gospel ka jung Matias kalanong ka ba arpusan ka dekat ka ba Southway bay la bu lupa la penkre lupa ya kata ka ding ka ba bom jukot ya ka bala bu lupa ya soitan bat eki angel ke jung kumju ru kitab jing penpau kalanong ka ba arphong ka dekat ka ba shipho kong kumni la bread no ya soitan syagada ka pung kading kata dia jingkot jong uni ulur sai ubala kelalong usoitan unong elek persa jong ublai la bread yu haka bekut hi syagada ka pung jong kading swabangan penkut ne kapor ling ba ka jingi kai tongin sumar bahai lade na ka jing sarong bangim dei ban ai jaka ya ka jing sarong ka pau hakiktin mangikren ya unga lane ngan Senguternat bahaya ka jing ong jung apsil pon. Wong kumni ka shti ki Galatia ka long ka baar ka khot ka baar pho. Wong la sanar panano yanga omsu mangaw ba im. Henry u Chris kan u im hapo jonga. Ka umod u apsil pon ka bamot hau apsil pon ka maladi kam dan shu u ka jing sarong u ta unga ungan umyo jaka shu ka jing im jung apsil pon. Henry u Chris kan u im ha ka jing im jung apsil pon. Ka ik bu le u apsil pon mdei shu yalade. Namar ba ublay jungi habula thaw yangi ukwa bangin penret ila dia khamat jungu ngi yo Lucifer ka baning kong ublay la thaw yu ku mulur sai ha ka jingthmu ka jung ublay ka long ba unlong utaw ba penret ila dia khamat jung ublay kata ka jing ngomeng ka jung kata ka jing sarong ka jung namar kata ka jing itnat ka jung kata ka jing babre ka jung ka ba pelong yu ba un sarong no kata geng ka pelong yu ba ublay shop no na beneng bat ukalalong balatip yu kumu syaitan Bang niu setan ro da ka ju hi ka jinglong ka ba ukwa ban besu hapadeng jongiru bangiru ngin sarong khnang ba blem ni le persa yang ni naga daw ngim di ban ai jakai ka jing sarong nang ni sakman kum ju ro phin puli ha ka stiu Jacob ka long ba saw ka khot ka ban riu kong kum ni ublei uyale persa ik ba sarong yaki briu ki badan ka jing sarong ublei hi uyale yaki kalong ka ba itrim la da ublei uyale yaki ta ki ba sarong ini puli rukum jo kitab proverb kalau ka khat phra ka khat ar kong kumni haswa ka jingjot ka donun ubriu ka sarong haswa ka jingjot ka donut jong ubriu ka sarong ka jing sarong ka lek haswa ka jingjot bat ka minsim bas ngomeng haswa ka jingkelan kumjur ngin puli kitab proverb kalau ka ar khundai ka khat ka ba ar phulai kong kumni ka jing sarong ubriu ka pen po yu Henry uta ubas ngoret ka bensim unyo ya ka buram. Uta ubas ngoret ka bensim unyo ya ka buram. Ini puli kitab proverb kalnong ka ba arpuar ka dekat ka ba sauru. Tong ini puli sisu akad kitab proverb kalnong ka ba arpuar ka dekat ka ba saw. Kongkum ni. Sngotonat bagan ka dekat ka ongkum ni. Kanong ka jing sngoren bat ka jing syapting yu utrai. Long ka spa ka buram bat ka jing im badang ilong gibreu ka sngoren ka ap ka spa ka buram bat ka jing im ka umot an kerkhu yu breu bas sngoren ublayun kentiu ki breu ka sngoren ublayun le ki kamba ha ki breu ka sngoren henrai ha ki breu ka ai jakai ka jing sarong ublayun le persha yaki ublayu le persha yu Lucifer ube no yu na ka khet ka chungon namar ka jing sarong kumtaru ublayun le persha ki sarong Nagadaang mga ifi. Tungin ay jakay kamin sim sngoret kamin sim yung Jesus Christ kain. Kamin sim kabanang ban penret iladi barabora kamat yung ublay. Toblin kerkui fi lang ba ni kajing ngap yung fi nagakatin ka yung ublay. Toblin kerkui fi baro nakamta ka buram ka yung ublay. Amen.